Hadian ke jing trai stom ke pada ki senam bat ki benai. Ki kena pulih ke kelas 12 henne ke sengi ke khandai trai ujemmang arjar pulai. Kila yok ban kheit ki so jong jing trai stom jong ki. Kan long ke sengi sa jing kan mau serta ke jing em jong ki kena ki ban jam sabar jong ki skol. Bat ki ban jet ki jing pulih ki ba kham sa jrong. Ki ban lam lenti ki ban yeng pat halaki jong ki jat. Ni ke sengi la sakhi ek jinglek man jong ki khna ha ki skul ki bala yo ban ra ek nam ko buram ban wan sakmat ha ki jing puli ki jong ki na pedang ki ni ki skul han nong ba la yo I ba ka St Anthony's Higher Secondary School ka bala shim admission ban ailat ye ki khna ki bala yo duna na ki ba duna marks ars nam menshwa da ka ba pen rong ye ki ni ki khna ha ka evening section jong ka skul ka balong tanglai kan ta steng ha ka shisngi da ka jing trai stom ki khna bat ki no hikai bat ka jing ai man sim na ki nong penyat ye ka ni ka skul bat ki kmi ki pa jong ki ni ki khna mentala yo ek result jong ka bat ka baning kong jong ki ni ki khna evening section ki balai le ya ka exam ha ka commerce bat ki bala wan shakmat da ka bagila yo ru ha ka first division bat ra ru ki distinction ha ki lai bat southly ki subjects hang ni ngila ban sngo thu ek jing jeliu ki kentien ususo tham ki ba ong baro ubri ba start mano bala ban len la khlam da play kalat kumno on lat ban kran ni sakhi ya ka jing ai lat ka ni ka skul lingba ki nong penyat ki ba pet jing ai ka jing don kam ka imlang sa lang ban om I no I ba kham hadien henry ban ai lat ya ki namar ki don la ka jong ka jing sham pat ka jing ya lanti ka ba pher uwei na uwei pat ukhna nakaliang Shillong Mail Kyrwoh Atiar la yo banya kran bat principal ka ni ka skul Father Anthony Kongor ubalai ro ya ka jing ya tre lang ki khna bat ki no hikai ki bam sham la poi prakhat pakin wan shakmat namar baha kapor bagi rung ha skul kidai ki khna ki ba wanda ka percentage ka batang ha padang ka life and real hadu sau punyo percent hoi na kaliang jungi ngi skok men hadu kata-kata ngi penyak ni ka evening school kham tam en ka benda gitu ki khna ki bawan na junga na no kendong ki baduk ki batrei belas ngi nata ki yo pat ka lat banwan school architect hadu ribeji ti menta usna bring yo result ka bahawa kham tam e ka commerce ka di ka first batch but na ka first batch ngi don ki commerce kena arut ki ba yo first division but we be your distinction ru highlight the subjects ti ka long ke ba I mean sim ba wat lada ki long ki yo ta ka por khandia ru reng ngim sim lak milenti bakin le ba ka result ki la yo ka percentage ko ba biang ma khandai phoi e te hearty congratulations ya ki evening students ru mar maki ki de khna ki ba karpang school jungi bon na pedang jungi ki de khna ki baduk bam la ban Keshan ban yo kumbayo kiwei rengi pat ni pet ya keju ni pet ni bani ailat kumbangi ailat ki kena de school te kilong ki ba don bok bat ki ba kerku bakin yo ke ni kelat inti bat kila pendon kambha bat ni sngo men ba kila pendon kambha yo ya result ke ba te napreng jeng gitu dai kan ka percentage ka baret tam ki shim ha tu ka bat sagani ka bat kini ka no thrai pata lagi baret tam ga de life real penyo percentage jong ki high secondary te bahe atam lu gide sapunyo te wat la kataru nga niju hikaya ki kam date han la ka percentage ba ki yo ha dina ki evening impact percentage ngi shim lot kat bawan ni ai lat ya ki te tangba gade ka motivation ka ba kino hikai ki ai ki namar kino hikai ru kim de ki ju jong ka de school ide de kiwei pat ki ba wan na shabar te makiru kilong ki batibet bat sistem bakilarung ha next system ka jing follow up pat ke de na kaliang jong ki no penyat te nga nginget ba ngia don kata ka teamwork bangi tre lang kata ka teamwork yo ru ya ki so ru ki ba penmi ya ki result ki ba